Sebetulnya pibarok ngapia supaya pibarok ki para banget ki parlok ki bayo I limba kani ka YouTube de ngapia supaya pi bat ngadap ro jingman pa kraw bo blay ay ngai kani kalan yak ban yak kren bat pi kniet ak ten ki jong blay de shom po yak ta benta ton pen kle bat ni duai ko pa jungi bhap neng wan ha chan cho mi ko try kan ta jong ni step sabaton ba khut ba kan tang kuble sibul a try bhai ki jin kat ki jong mi hak ni ka ta yo hi bro ka wei ki ba lek no jong ni ki si ba kum ju ru a try bha ni kan ta bam ta la ji so rit ni wan ha chan jong mi to shi mi nga try ko manga ngalong ba to penan kam ko try ko ba mi kwa ha ka mon ki jong mi nga duai ru a try bha ling ba ki bre ko bi yo I ling ba ni ching kren ba ling ba ni YouTube a try men ru kat bat ki se ki don ha peng ki ching punch tom men pen ki e ki a try ba kum ju ru ki ba yo I a try men yo ki ching kel khu nang ta ki ching kel khu blai ki jong mi a try bha ni kan ta bam ta shaman plan ak tin ki jong mi to ai ba ki e ba ro ba mi ak shin tu jong a try ken long bala kel khu bat ba wana khet is nei jong mi a try bo yang a salende jong ding pna try yak bangan yo ban ply gospel ke jong mi a try so a try jing dua jong a sakri berit e jong mi trama ik duna pala baro ba me lap ne shem si por sim jong a na du menta suduk ya ta ba iba pom cikuru amen kamat pedeng ke bang la ai ke jing dua da ke jingen ke jing dua da ke jingen ha ke jing em ke jong I kum ki kristam bar ki bangai ki jong blai ha ka bakom ki ki por ni don kam ye ke jing dua da ke jingen ka jing duai ka jinget ka ba ublei yo snow ye ka jing duai ki jongi habangi duai da ka jingen to nya phai ba ngana tin ka jong blei na u Marcos nong ka ba khat wei di khot ka ba arpu sau ki tin ki ba ong kum ni na mar ka tanga ong happy ba ki e baro kat ki ba pi pan ha ba pikir pat to ngai ba pin priang ni kita te pin sayo kini ki de ki tin ki ba Snow tenan ak Bible haba pi pani ki e kermen ba pin yo na maru blay uju yo snow ye ki jing duai ki jongi habangi pan da ka jingen nga kwa ne tho ipi khendiat ha ka jing em ki jonga ki bangali kandu ka ka ba ublay la duwa ublay ka ba ublay la jupa pa ki jing duai ki jonga habanga duai ha ublay de ki jinget ka do nu jonga baro ha ka wei ki jingja ka ne ka de ki jingja ka ba kat bangalang don hagi jaka tui kiba ngale ministry hakata ka por kede ke sin ka baning kong yang nga banga poi hakne ke jaka nak banta ban tui kum ka we na kinong yaram lani kum ka we na ki missionary hakata ka por ngala tui bat nga kani kede ke sin ka baning kong yang nga bangan mi ban let visit iki brew la kum ba sita yo ngala let ban visit iki ban nga sha yo I ne brew wadan den de jingdok bat sham la phong ka jan hakata ka di ka por pa kriat ba henry sham la phong jan ngala isen u bat ngala per khat ba ka ka bangan le na ta jong u bangan yaram habang ngala poi se po hostel ngala shong bat ngala per khat ka do nu jonga ka yai kren bat ka yai kren ka ka bangan le na ka benta jong u ka ka bangan le na menta jong u ka yai keli ka do nu jonga henry ngala rai kut hala de bangan pentit ya u ka jan hakata ka por kat bangan pentit yang ni jan nga sa yo I yo no brew nga sa yo ya kan do yo no brew habang ale chiki ministry ki jonga henry hadin bang la pentit yang ni jan bat ngala mut ban ayu la jan komba ship nai nga wat yo ngam sem la lap shu kalong ka baso si ak do nut ke jonga habang wat yo ngam sem la lap shu ka ka bangan le na man ta jonga ha ka wi ka por ha ka wi ka si ka bang mut ban le chiki ministry ki jonga ngala dem ya lagi kok siu jonga bat ngala duai bo blame yo skawi ki jing duai ki jonga hakata ka por ngala duai bat ngala ong au blay la dalong ka bon ke jong mi to penya kenu yang atang yo ne brew bangan yo ban ai ka dika chan na menta jong u na mar banga pentit khnang na menta jong u hakata ka por ngala dap da ke jing kben ka ba kraw ngala mi na la yeng na kata ka jaka ka banga sa bat andang ngalawan pai na ministry ngalamut ban rung no ha kejaka bangasa henry ngala yo I yo no brew ba ulawan ya nang ta jan ke bangasa ban ngamala lamare da ke jing kemen balik ayu no brew ya ke jan ke balang pentit amta jong u ngala dap da ke jing kemen ke bakraw bat ngala ai ngu ru yo blay bo la jupa ki jing dua jonga on nang ngalawan pai na kata kejaka bangalik ayu ngala dap da ke jing kemen ke bakraw bat ngalawan wan da ke jing kemen bat ngala ai ngu ru yo blay ya kata kapor henry dang kata henry blay la jupa pi sipon ki jing duai ki ba blay ki bangala duai ho blay habang apan yo ha ki jing duai ke banga ngada don ru ka jinget ba blay unde nam ta jonga ha kata ka por sa ka wepan kata ka di ki jing ja ka ba ka pendap ru da ki jing kemen ya ka men sim ke jonga
kapendap ru yang da kecing ai mesti makui akata kapor ngala ya kendo ya kani gawe kecing ya kendo une ubreu la sans nem kente shem la ya shu ya ki kecap ki jong u la yo ya kani kecing pang paralyze ula yo ya kecing pang yak siliang kamet ke jong u ka ka banga perkat banga net na menta jong u ngalamut ban yarap ya utang na kamenta kecing masat ki jonga banga yarap ki kecap ki jong u henry wong kong Pim shem la ban tabai ki kijat ki jonga. Pim la ban tabai na marba ki pang palat ngam la ban yesha ki jing tabai ki jong pi bi jing masai ki jong pi. Ha kata ka por ngala perkat ke bangan le na matau ni ubriu. Ka ke bangan le. Bat ngala kat bangan nang tabai ki kijat ki jong u. Da ki jing duai ka dot nut ki jonga ngala ngai bau blei un yo snow ki jing duai ki jonga. Bat ngala duai, bat ngala pan yo blei bau ai ya ki jing kot ya u. Bat ha kata ka por la kumba ship na ken the une ubreu shem lapat yo snow yak ta jingkot akamet ke jong u henry ka we ka sngi kat bangal le ngamut ban masa che u la ongkong ngali yo snow ba kata ke jingpang akamet jong akam shem la don shu ngasgo ba kata ke jingpang la kamet jong akala le no ka jingkemen ka dot nut jong ka ba pendap yang ada ke jingkemen ka ba kraw ba ubreu yo snow yak jing duai ke jong ban ula yo snow yak jingkot ka pat ke jong Go ki parlo ki parjol, go ki para samla ho Chris. Inget baka jing duwai ke jongi kanlong ka ba shisha. Baka jing pan jongi kanlong ka ba table play unyo snawi ke jing duwai ke jongi. Habang i duwai da ke jing ngay. Ngataray hak bakum kini ki por ki bangi kendo ki jing jongan ki jing pang. Hapdeng ki jing kuslai ka donut ke jongi hapdeng ki jing jenjar ki bangi kendo. Ngem shem la light ban yo jing kuslai ka donut ke jongi. Henry habang i duwai, habang i pan yo blay ke jing ai mesim ku jong u. To duwai da ke jing ngay. To pan ba blay un jubab ke jing duwai ke jong pi. Haba pi duwai da ke jing ngay. Bo eki ba pi pan ho blay bo blay yo snaw ke jing duwai ke jong pi. Yo le se ki para samla pempet shem na jubab. Pim shem la pat ju yo ki jing jubab na blay ki jing duwai ki jong pi yo le se pim pat shem la duwai ru henry kan tak dang don ka pori pi bet yanga mangan duwai bo blay yo snow ki jing duwai ki jong ni shaban pen kut ek ne khu bor tong ya phai bet ngas ka wei pat ka di khot tin ki jong blay na u Matthias nong ka ba ar phu wei di khot ka ba ar phu ar ki tin ki ba ong kum ni bat eki baro kat ki ba pi pan haka jing duwai da ka banget pin priang ki ba pi pan haki jing duwai to da nget ba ublei un priang ye ki jing duwai ki jong pi haba pi duwai da ka jing ngai it yala di haka mon ke jong blei it yala di haka jing penya jong blei ubang na jong bon yo snawi ki jing duwai ki jong pi ki para samla ki para lok ki para jol ki para banget baro ngakan tu ye pi kumba ublei la pendon kam yang haka jing duwai ki jonga pan yarap na menta ki bru ki badon kam ka jing yarap ngange ju blai ru pendon kami pihak ka bakum kani ka benta le se pendon kami pihak ka bum ka wei pat ka benta henry it yala di haka mon ka jong blai wane sim benta na ka benta ban pla ye gospel tin ka jong blai haki bru ki ba don kami ki jing yarap an yo snong ye tin ka jong blai tang blai bala ban yarap ini tang blai ba ai hangi ka jing sup ye ka jing kmen don da way pat ubala ban ayingi ke jing suk henry tang ublay ubalong ubala ban ayingi ke jing suk it ke jing im jong i show play ayingi ya ke jing im jong pi show play bon pendon kami pi nganget bo ublay ker kui pi ling ba ne kubor ka ba kendiat namta ka buram ke jong play amen